ba don lang kala don ru ka jing kuno ka ba ki chukran ki ong ba phile kane ka election phishim ka sanjam ka dei tang namar ba phi punjab yano reno lani namta jongno ro jongno phi yang kane ka election hatu ka no galong chi sha pat ka i ba phidon pensai halor kane to kata kadiga poin ka ba long interest bat ka ba don kam ha na bata ani namta jongi babun balang ngapan pensai kane namar ba kat sebawan babun balang ki keno ba yang ala penyang daki master A master B master C ande ngasi itu sepi ki print and media bat sepi ki pai ba nong song jong ka sning ka si ba ngam di belas atit nang no ne ba ai mano hende kani ka sinjam bang yang hi ka dei na ka mesim ku chonga da ka mesim ka ba sofia da ka mesim ka ba don ke jingkit kli na banta upai ba kami sakane election banyale om na no le na ki we bat ki ba ong yang ba penle ba penyang kertong mah ban ai ka jing kersan ki we pat ande ngayeng hi na ka mesim ka ba sofia da ka mesim ka ba don jingkli nam ta pai ba ngami sakane election banyakun nam ta jong pai ba nam ta ka election jong pai ba pi ngalong brio uba jukwa hi banyarap minta pai ba bat ngalong hi guru ju yarap na kapor wala ngam pade MLA wala ngam di MDC hende kata ki mati majat jonga kita ke banyarap yo pai ba hi ngajudon rengkat hi bat pai ba bat ngajukwa hi banyarap ya ki pai ba hamba don ha jing jinjan ki don hakanono ka benta ngalong hi bakloi benton rengkat bat ku pai ba to kawe ke ba ngalale hi kade po school kade po mautari tu ka residential school hadu ka por house nem arhajar khatar ngala wanra ikatu but kelasna yo ka building but anda how asnem arhajar khalai ngam simla yo thong jingjok hadu ka por henry but katu ka building ka nang ya sakmat bansna na banta tu ka residential school na banta ki kun ki ti ki jongi namar baling abu kena ke school baling ura kena ke school bu siapa mau teri kade na banta kalawe ke bapernai jong ki kun tikti ki jongi kun tikti jong ki beduk ki besok ki rangli ki juki ki bedon ki besyam jing Asia ki mla ban pha ki kun ki juki ban pha som sning ban ne ki school bat umde ta kataru ngala pusang ban wan ru ya na soil department ya ka watershed hapo patarim umde ta patarim ngara ya ka parila ya kalat morong pada kepatirim kini telah dijelaskan kelang ora itu kepor hadu kumasiklur prapu arlak ya ke skim hangte ko patarim bat man hadu menta bakat ko snong ko patarim bat kiwe snong ko ba ko ka usai sning bat ka tunjuk ga parila kiyo ke jikku nak ko skim ka bonra hangtu apo patarim ka ba siklur prapu arlak ngawanra hadi ko por bat inde ta kataro bat la donru ba kini kemadan tu mo kebetulan kini kemadan ke pok patarim mentah satu nak ngia pasang melek nak kilo India kilo mo nak kilo India kilo nak pasang melek tu kilo India ini ketu kamro kelayak sakmat ban sen ngin sayo ban bu no ya mau nangrim na mentah ketu kemadan tu kadi ka benlok standar madan bat ketu ke pisang tu ke ba nak kilo India kilo nak government of India di sanction kumba hapo ka like lur ke pisah ngaku mubru ubaret ku mubru ba don sendak bai ba nga pasang banwan ra ya jingkala na mata roy kapar nam ta unong sok snong jong kom sting si om di tang kataru ende nga pasang hadik por bangabat kum sarman jong ka health department ngala pasang ro ban aikam aijam ban tungkam ya ki nong sok snong jong ka themru boy ba ik jungi bat themru ma jungi ngatung om de ngatung tangi napo nakam sning si banganyele election hande ngatung nanong po ngatung na mawati ngatung na jirang ngatung na po umroy bat ngaturo na kamsling baka digata kat sab junga ka pong junga ka ba ubleu ayanga nga persangi banle ka babatam na banta duk usuk urang li juki na banta ki nong song sinong jong kamsling si bat khamtam ro na banta ka themri boy ba i jungi teba don gi ji ki election ki kertong ki jupulong ki rally lan ki jing lang pai ba katkum ko jisu thu jong phi hatu kane kajing pelong kini kirali ketika badan kam ne ke jing yo nong ba kajing do nong na kane kajing pelong kirali to
to halo katuka rally tengam tip ya kiwe ke jemut joki ke berpeluang ne hangai ngam idon mining ban bu itu rally namar hang tu aba kibru kibuan lada ngabu rally mangaru kibru kiwani lada bu ki master A master B kiwani jahadu kano bata kibru kibodan tu rally kinlong sisa kita kibahok ne kibata kibabur hok ya tau kandidat habuan tu rally namar ba habuan rally ibabu ni ba ting kisuan kai tu suan kai tu sengap mau hende kisisin bakil adon ka download joki kinom kelai ka download joki hende kindon ba hakano ka party hano political party baki doni hende kisuan bat kucubun beriung tu bat tenteng ka sulong tenteng long kum ka bonwan ban wan kai ban sobha ban kundu perlok projol na mata hak tu sni rally